Kibru kibadan jingthut hai kidukhat met akasing thoding kilami pajba hakhandai lat shilong ban penlong ka jing soi pajba ka jingthmu jong kana ka jing soi pajba kalong ban ai ka hok lai lut badawai ka sarkar ban penbiang kilinti yaj nak banta kibru kibadan jingthut hai kidukhat met khamtam hanong ba shilong bakan thup nadu haki office sarkar kiyo kihat kilinti singkin bat kiwi Keteng dengar dari nari sok harwat tu ban penumpang kating bang mak kating ya nanti jonga nga kajing jonga kadai tang hakang siat ba mamla ban kian nasian sisian dari ngajing sem jonga te bun kibriu kibala ban yarap bat kiba kloy ban yarap na kita jonga dari na wala kataru ngadang tempat susu hantam ya ke sarkar bahkan ai susu ke jingirap kabak hambahan nak benta jonga bangala kumna bangan le khamha susu hakun tiat bangala banyat hak tegliti kiba bun kum kipat ba kum ti kali kibala ban pinwit hakun tiat ki jonga te ngamda bangam dalit jenis style lang bangam ni school bangam ni sono ngadon latang hayang tang rei ngebah sumi tang kumne ha kijing.com ke don tang kene hi kijing ki ba ngamat nomor buan hi ha kijing sem jonga beriau ki buan ki kloy ban yarap nang benta jonga ha liang ban kiari ka kali ban let na siliang rei tang kumta hi ke sarkar kan ai susu kijing yarap na benta jonga ha khamtam ngadon kam ni kan ke kali wheelchair ke ba kham kerpang na benta jonga ba kan khamsuk bahagale kawan haki khamtam kilinti benta ki dang buan ki bakti ki ba buan haki ki jongi te ngimpat buan ki futbat banginya mangi te kan benta hinga ngo ba ka sarkar kan ai kata kadingarap na bayangi ki bayar wheelchair bagan ai kata kalat at least ban sinaka jaka manaka ka wheelchair ban bangirungin sup ken ban yat hindi bangin yat hapadeng ka surak ka bajingjar kala ban yangi bakan jai ke hakoy kasi ngimkwa bangin long kumta wheelchair kasyam jinjar na marba kibun ki kali bakimlay ban tang ban pake ka wheelchair ro tang badap daki kali sudah Hendengi habda dayai rungi habya dak hapo surak hapadeng surak baik bat kasyam jinjar yangi kibam laban yai namar kalaban accident yangi hakano kapuaru hendre bun pat kikali pada kim jupet rai kiaya lakayai baik kumto bat kim dan kata kajing kaburam kindiat ru an kawai paladang shubung akwa ban le chayau ai kumto ha nga shele chayau ya kata ru di barabor tengkat ni shele tambam kashen kata kajing nomor ba hapo yaw le khamtam le kamdan ni datang kata kajaka ban kiu ne ban hiar ha ki steps teladang akwa ban hiar tang shikham alkham ru kamdan le kata kajaka nomor ba kati palat ban kamdan hi le kata kalinti ru ban bu ya ka wheelchair na pendan kam da ka wheelchair monitorizer kadika electric wheelchair wala kata ngadon ya kata kabala kham suk hi bamdan kam da ban penyait bah ki gijah ni syusyang shule betang da kini kisim priahi kata ru kasyam jinja namar bamdan da jaga ban pak hayau ru habiyat lengba bat kasyam jinja haru kata am ngunang batai re kipat ba bat kunju ban pensau saki bor bahalor saka sarkar ya ka ke jindon kam joni kibran jiduna kan bet la kalong haka ya kayang la kalong hayo hat la kalong haki office sarkar lani haka no ka banta ka kibran jiduna kan bet ki juya kendukam haka jinya lanti joki man lagasi te hakini kendiat kan supin syai
hakini kijia lempi jong kibri kibran juduna do khatmet apo ka jalan khalaya sibun ngila ya keren bat ka sarkar na kabenta bakin priyo ya ka hok bakin priyo ya ka jinglai lut na kabenta ka jingdon kam henrei habang ni pet hadu kali kapur nidang yoi ba kada kampat da biang pura hadu kata-kata katkum belabu da kanika Right of Person with Disabilities Act hajar kanriu hendiat katkum kajing tulu jong kanika act laong ba suwa jong ubnai jun menta kaslem ba ki office sarkar ki yau ki building ki jaka paj ba ki bedai bat kano ka sam ki bedai bat paj ba hak basna ye ki yeng ki dei bi bandan ka lentiya ke ban pensuk ye ki beri ki ban juduna har ki department lada kamdon tum kata kamut katu ka yeng lani katu ka office lani katu ka jingsna kanung yo satya ban pendon kam hadian habut ondal ladep snaya ka kata ka de jing temu jong kani ka ak henrei habang ipet hadu kani ka puar ngiyo i ba kumbala batai wa feldinan menne katum jing syam jong kibri juduna do khatmet nidang syam tang thandiat baka sarkar ka lale na kabenta kayat kayen jong kibri juduna do khatmet Lesi ki kwa ban lay yaw lay hat henrei ka duna ka chance ki bikin yo ka kali kabakila ban syong kabakila ban gem kabakila ban yeng namar ka taksi lani ka bos kala nila atang man syong henrei ka ni kalong ka jingker par ka berek ka bangipan na ka sarkar bakan ajing erap ye kibre ki paduna ka bormet borphat nang ba kindom kita ki reservations na kabenta ki pajba ki badon jing duna ka bormet borphat jongki kumenta ringi pajya ka tring lane ya ka bus kano kanong ka jing bha kano kanong ka jing kemen na kabenta ki beri ki basyam ya ka jing kumenta ki don ki beri ki banya ki ni ki motorcycles lada pi kani ka scooty ahmad jonga kani ka bakadaw mga kani kalong ka scooty ka bayarap ya ki beri ka badon jing duna ha ka kejap menta nga karpat ya kipad babaro ru bakinom pejben kinom kedokti kinom wat jingkeli kinom kedokti namar kani kalong tang ke bala ban yarap ya kito ki beriau ki bamla banya iki motorbike kumbanya ki beriau ki babha ki bakat bakya